ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Sinrop Lang Village Organization kinhon ka bakdup ya ki khat pradli ki self help group na kaleng ki shnong jong ka rata chera ka shnong ka badan hapo ka East Gentia Hills District ha ka arpu khandai tari ku banai nai wing arajar arpu wei kala rakhi ya ka jingya linti ka ba shisnem kinthi ha ka ba ya dei bat ka jingla ban kinteu ya ka yo ka kot jong ki longkme ha ka imlang ka salang Haga jingra ke yagene ke lungko snem la saki lang do in charge deputy commissioner jong ke East Gentia Hills District uba SS Emle harangkat ka jinge don lang jong udaloy ke elaka narpo uba manbha kindo wahe snong ka snong rata chera uba disios poshna kinong kit kam snong bat kiwei in this celebration of first anniversary of this Sinrop Lang VO in this village, and I wish you all the best. And I cut this cake, ban kenmau, ban rakhi, ya kani ka tindak sistem ka VO. Wish you. Katamu kadang. Beta. Bakti.